Parlok, alegni sangap iki kubor na YouTube jing tip tela da pimpat subscribe kani ke channel subhaban subscribe kena bu pindu bio iki kubor ki bandangwan kat kum ki kubor ha ka arpoi terik ujeliu ha ki saus nem kibun bangas ngaudiau namar ki CM Kim Julet jengo sya ki kaput laung ba Charles Deputy Chairman Kakasi Hill Autonomous District Council KHADC uba Charles Marngar pat ubadairu UMDC nama hoti constituency Bulapen pau hakini ki saus nem siteng ha basyong ha kaliang persya barok ki CM ki balalej ki syukut tang ha ki jingkular Henry omdon basim kia ban hiar dalade syak haput ban sngap ya kejing ki pajba ha baikren bat kinong thok kubor ha kamra trekam mar syusimti kum Deputy Chairman uloong ba CM bamenta ba penyaj sim ula kular ban lej jurip ya ki snong ha kaput kam tam ha constituency jong u haswa baka samoy trekam kan kutno nang tau lai thu ba uba penyaj ula kular ba hadin artiyeu ba ladep tau ya ka isi un salum ya ka jingelang ban her syakhaput ka jela asam ban let jurip ya ki snong nga kermen hakini ki inriu benai ba ngasyong hakane ka syuki ngan budin ya ka isi bat ya UCM ba kin pen urlong ya kane ka jing dawa jonga bat ya kiwe de kikam na ka banta ka jing mentoy jong ka jaj ban riu ulong usyu ula pen pau baha kane ka jing long MDC jong u ukwa ba kane ka jing pen bej ya uput usam kan urlong no namar lada pen kelano ya ka six shedil lada ki MLA kimla ban long MDC syu kan pen sa 6 ha kane ka por ba udang long kum UMDC watlah kila-kili balai ke kongres kaya trelang bat ke NPP HKHADC Henry uloong bahaka KHADC kaya per namar kedai ban pej ya ka kendeu ka siam bat kariti ke dustur kat bah ha ka jela kisyong ha kiliang persya namar kidon ha kawei kanong rim ha bapai ha po kayeng dorbar uba Charles usya jit da ka besuk kum Deputy Chairman namar omdon mono-mono ban yakun persya ayo ru ya ka jingkren ai kublai na ki MDC kan thup na UCM bat kinong yelam kaliang persya jingjit thma ya Deputy Chairman kadai hadin ka jinghiar syuki uba Alwin Saukmi MDC ka NPP namau senram constituency namar unlek no kum UEM sa kuai pat ka kubor omdon benta ka kongres dai bayakun ka UDP bat ka NPP sa klem ka isi u presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ba Vincent H Pala uloong baka kongres kam syam ladon bentai ai ruem na ka jingsya pen klem ka executive committee balalam khmat da ka United Democratic Party ka Khasi Hill Autonomous District Council KHADC ka jing pen pau jong uba Vincent ka isi kala klem namar ka jing yakun hapdeng jong ka National People Party NPP bat ka United Democratic Party UDP habai kran syakilat petai kebor ha kasngi balang uba pala ubadairu UMP ka Shillong uloong ngimdon benta ha ka jingpen klem ya ka isi bayalam da ka UDP ha KHADC da ka bakren hok kadai ka jing yakun hapdeng ka NPP bat ka UDP haba ka NPP ka lakhot ya uba PNCM ulay thu yanga bat ngilay kren sanibha bat lay kren ru bat kinong yelam bahalor ka kongres shwa bangin sim ya karai laong uba pala uloong baya kane karai la simban pentikna ba kaseng kan yo bu akhmat ya ka jing ai jing mut ha ka jing terwa ban pen kelat mai ya ki kendon ka six shedil jong ka riti sensar kari da ka bayo rung hapo jong ka council ngimla ban simrai baha kano korkom on pen kela ya ka six shedil bat kumno baginla baniada ya kibreu jongi imyo ai na ka jing yaso Henry ngiyo pat ban bu akhmat ya ka jing ai jing mut ha ka jing pen kela ya ka six shedil uloong ha ka wai pat kaliang uba pala ula keno ba ka BJP kala persang ban pen tron ya ka six shedil bat ong namar ka jakatan rai jong ki pat kasi jantia bat garu khamtam ha ki jakalum barok khatwai teli ki district council kin hap hapo ka six shedil namar kata ke BJP kala persang ban pentron ya ke six shedil kilawan ra ya ke bil ha usnam arhajar khat khandai haraja sabha bat ko committee of home affair kala depha ya ke jing ai jing mut
ha ka santarik leber hajar arpo sya ka sorkar bat menta ka sorkar kadon jingtmu ban wanra no ya kabil uba palau loong baka sorkar pedeng kadon kam ya ki resolution na ki council bat ki jela chua ban wanra ya ka jingpen kela haba benram namar kata hapo san hadun riu bena nginla ban sim ya karai kam tam ya ki election urang ba snong ya ka hok upat ba ha kariti bat kendeu kalong ke bakong san yengi ban yada bat kentiu yala ki jong ki briu blai sibun ngin sai sempat hak kiwe ki kubor